nga ai khuble ya phi ki khanna ki nong hi kai ki kme ki kpa bat baro ki bapet ya kani ka program ka ba ya dei bat ka jinglong khanna ka jong Mahatma Gandhi bat ki ei kita ki sembo berkhat ki ba u ai ha ka ba ya dei bat ka jingshong school jong ki khanna ya kani ka program la penbed da ka Northeast Regional Institute of Education ka tanat trekam jong ka National Council of Educational Research and Training NCERT New Delhi ka Northeast Regional Institute of Education lani ka niri umbangitib ka trey banpet bat bankershan ya ka school education bat teacher education jong ki pratali ki jalla ki ba shatay lamini jong ka Re-India jongi hapo ka jingyalam jong u Professor Vidyadhar Bhartakur ban rakhi ya ka jingdam shispa sanpo snam ka snikha jong Mahatma Gandhi ka NCERT ka lasdang ban penlong ya kini ki program nadu mentai uwe usnam bat ninkut ban rakhi ya kani ka jingdam shispa sanpo snam ha uni usnam ubandang wan kana nangai pikan mau ya ka kerteng trai jong Mahatma Gandhi ka bangitip kum Mohandas Karamchand Gandhi lakhayo u hak artarik urisau shi hajar praspa ripokandai hapor bandar kadon hei hapor bandar kadon hapor Gujarat ulong ukhon ubakhat do bad shwayo u udon laingut kihinmen shengrang hakitu kipor ka Re-India kahap hapo ka jingsanshar jong kasiem dilat bad layat ho hakijing tho bakas iem dilat ka juburam bha ya ukparan bad ya ukpa jong Mahatma Gandhi ka buram yaki om bakiwan nakalongyeng ka bariuspa lani bakiwan nakatakalongyeng ka badon ka baem Henry ka buram yaki namar ba kitrei hop ya kanu ka kam kabala binshet halor jongki kijing tho ki yathu ini ba Mahatma Gandhi ulasdang ban shong school hapor bandar hi Henry onda uladap kandai snam ka arta ulahab banlet nyo shakaway ka shnong ka bakirteng ka rajkot namar ba ukpa jong ulahab banlet ban trei hangta kum udukhat jong ka yeng bishar jong ka Rajasthanic court ka Rajkot ka jngai na Porbandar ban hakito ki por lele kalong ka ba bha yaki bakinlet na Porbandar sha Rajkot Henry namar ba ukpa jong ulahab ban let trei no hangta u Gandhi ru ulahab ban bod yala ukpa hakapor bo Gandhi uladap khatway snam ulalet ban pule haka Alfred High School Henry anda uladap khatlai snam pan ja ayu ulahab ban no yaka Jingshong School ka jong shisnam ka kadaw kalong bahakitu kipor kadon kani ka Jingshong kurim khna bat u Gandhi ula shong kurim hakapor ba udang khatlai snam ula let biang ha Alfred High School ula puli hangto bad kijing tho ki yathu ini ru ba ula pas ya ka high school ka jong na kani ka school onda ka Re-India jongi kala yo ya ka jinglat loan ka sarkar India kala buram yo ni urat ba but kala penkalano ya kani ka school Alfred High School sha ka Mohandas Karamchand Gandhi High School kani ka school kala ai jingshakri ya ki khna shispa rio umyo snam but snap khna ja ayu ha usnam ar hajar khatnyo
ka sarkar India ban buram ya ki jing trekam ka jing no senyang ka jong Mahatma Gandhi kalapan kalano ya kani ka school sya ka museum lani ka yin sa kenmau ya u Gandhi hi pat na kentu ya pi ki kena ki dong hikai lada piyo kalan banlet sya Gujarat skobha banlet pet ya kani ka museum bat hang tu pensatip sho syapang Mahatma Gandhi kena Tomi nyapet kendian, syapang kajinglong kajong Mahatma Gandhi hapor ba udang long ukana school. Kinong hikai kiyatho ba kikenmau yo u ba ulong ukana ubale ranbit. Kabaarpan, ulong ukana ubang juhala haba ukren ya ka La ukren bat kiparalok, la ukren haka kelas, Henry uday ukana ubakren mian. Ulong ru ukana ubako ngu yalaki kmi kikpa yalaki nong hikai bat yaki balahe basan. Kijing tho kiya tho yaniru ba Mahatma Gandhi ulong ubatre shitom. Bat haba undalawan school uju yarap yala ukpa jong u. Bantrei hakanua kanu kakam. Kanang Bada kata kapisa kenyo bansiu ya ka bicycle ka jong Shushu nishem ba Mahatma Gandhi ulong ukana ubahok. Bat yakani ka jinglong hok ka jong Mahatma Gandhi layo I optang hakapor ba udan ha school Henry wat onda ularang ba ro. Ngan siya tho epi hakani kapor syapang kaway ka jingja haba Mr. Gills, education inspector, lalet ban inspect ya ka school hakaba Gandhi puli. Onda ularong hakata ka kamra. Uta Mr. Gills, ulapa yaki kana baro bakin tho santli ki spelling, jong santli ki ktien pareng. Ban kaway na kita ki kentien kadai kettle. Mahatma Gandhi ukram nang pantho ya kata ka spelling. Utaw nong hikai uba up yo hakata ka kamera haba uyo I ba Mahatma Gandhi ula bakla hakapantho ya kata ka spelling ulale akumnu ula aidap yo ba kata ka spelling kadai ka bamday bat ba untho no da kumwe ula aidap yo uru ba unsyupid na ita iparalok iba siyang hajan. Henry, Gandhi, ukran tre banile punta. Ula siya snap la ka snap. Bat hapo, ka jingwat jing perkat jang upat kalong, bali, ba uni unong hikay, uba na ngaday banyo ya ka jing hikay, kumo banganlong ukna uba kampa. Henry, uni unong hikay, uhikay yanga panganbut. Utaw Mr. Gills, onda ulapet yaki spellings jong ki kena baro akata ka klas. Lalap badai tang Gandhi uba klemla ban spell ya baro santli kita kikitien pareng. Henry kani ka klem peno mensiem yo Gandhi namag usmotu baka ka ba ule kalong ba ule da ka jinghok. Te kena ngakwa hakani kapor ba penpuson kandiat syapang ki jinglong ki jong Mahatma Gandhi. Ngan ya tho epi kini ki long ki jinglong ki badon kam ban ka ba ka NCERT menta ka ya syakmat ban ai ka jing hikai ya kinong hikai kalong ba omtang bangin yarap ya ki kana bakin nang ban puli lani bakin san hakabor perkat hakabor perdan Henry ru bakin develop hapo jongki yakini ki jinglong ki baba namar baka education ka goal jong ka education kadai bangin wanra
yakini ki jinglong ki babha haki kena ro. Token, mentapan, yun yapet, ki ay kita ki subjects ki bau Gandhi, uji sultan na ban puli. Kapaningkong, kalong ba, ukwa bandang bat bantho yaka ketien haring. Bat langit, kaniru kadai ke jing angnut, hangilang baro. Kapa arpat, kinong hikay, kiong uji sultanan, ban puli yaka mathematics. Henry, ka subject ka bau Gandhi uji sultanan, ban puli kadai ke geography. Ban hadin ondang ngilapet yaka jingim ke jongu hadu bo na pendap yaki jing puli jongu nginyo I ba puli tang hai India Henry pat ulet pat shaki wei pat ki jaka ru banyo yaka jing puli ke jongu koi ru ka mga kwa tanya tu kalong ba Gandhi dan nang bantho yaki dak ki ba itanat lani ki dak ki ba khut ki ba itanat but kinong hikay kiong ba just mo tanan banyo I yaka handwriting ka jongu te undalap por she thanks me ujule kumu uju shong house up but da ki shempra kti ki jongu uju yale no bantho no ban penbha bantho house up kani hangi kapen I yani ya kata ka jinglong ka jongu ban trei shitom bat ban job Shapang ka jingshong school jo Mahatma Gandhi ngakwa ban pinkut hangi ba ula pinkut yaka hapo Rajkot haus nam Shihajar Praspa Prapomnyo Nalayat ho yapi ba ukpa jo Mahatma Gandhi uday unong yasad ay bat ka jingkwa ka jong ukpa kalong ba ukon jong uru unlong hi unong yasad ay Henry nganyat ho yapi ka jingkwa ka jong Gandhi kamday ba unong yasad ay Henry ka don kata ka jing trang hapo jong u ba unlet puli yakakam doktor Henry namar ba ulong ukna ubako angu yalaki kmi kikpa hakasnam Shihajar Praspa Prapopra ula ko angu yalaw ukpa bat ula led sharibilat lani sha England ban puli ba unong yasad an Gandhi ula shong hangtu sausnam hapilat pat hado ba unda pendap ya kani ka jing puli ka jongu Pandau Gandhi ula dep ya kani ka jing puli ka jongu ha England ula let pai no shashnong bat ula shong hangta arsnem para kita ki arsnem Gandhi ula sedang ban practice ya kata ka ka ba ula yo ka jing puli ka jongu Henry ula shem wa umlong ubadat bit ado kapakapa nang banyasan ya kinu kita kikis kibabun kibabuyo but hakata kapon hakabo dang small kumba umpat nang kalawan ka jing terwa na South Africa ba unlit trey hangta shisnem kani kaja hakapor ba ulada arpulai snem but ula shimya kata kabu ula let sa South Africa pantrey yakata kakam kapa ula yo yakata ka jing terwa anda Gandhi ula don ha South Africa ula sedang pantrey hangto kadai hakitu kipor ba la yo ipat yakani ka jingkala ha ka jinglong ka jongu ka jingkala na ka jinglong jarjar ka jingkala na ka jinglong ubale ranbin Sha utaw unong yalam ubashlur. Namar ki jing ki bu yakendo hakatu kapor. Badru yakata ka jing smo. Jong ka jing sha banben. Haki pareng ki basenshar yaka South Africa hakata kapor. Hadin arpusnyam Mahatma Gandhi ulawan pai no sha India. But
kita ki kam ki babha ki jong kila sapriam haka ri India baro kawe bat ki brio ha India kila shim yo kum national hero kani kala pengketik ya ka doa nuot ke jong bat ula kwa ban le na ka benta ki brio ra jong ti ula le ayu ula kwa ban tip kumno ki brio ki im ha ki wei pat ki jilla ula yai na ka wei ka jilla sha ka wei pat bat ula shem katno ba ki brio ha India ha ka tu ka por ki im ha ka jing jinjar ki im ha ka jing la not bat ka ne ka la ktik ya ka minsim ka jong Gandhi ka jing im dok ka jing im sok ka jong ki brio ka la kta shibon yo bat ka ne kala pelong yo uru ba un im kumbat impat ki wei pat ki nong India kadai ka ne ka jing kala ha Gandhi ka ba pelong yo Rabindranath Tagore uway na ki Nobel laureates jong ka ri India jongin ban ai ha Gandhi ya ka title Mahatma but Mahatma ha ka ktin pareng kamut a great soul but nakatakadaw heparin isa tip yo kum Mahatma Gandhi but omsyo kum Mohandas Karamchand Gandhi habang iped ya ka jing im jong Mahatma Gandhi niped ba ula no senyang baha habun ki benta bad hoy ka weiru kalong kumno ba ula trei ratba bangin yo ya ka jing lat loy na ka jing senshar jong ki pareng bad day nakatakadaw ba misayo ya kani ka artarik urisaw kung ka national holiday man usnem hinray ha kani po ngam kwa pangan kren hakitu ki dway pat ki jingno senyang jong Gandhi nga kwa banyalam ya ki jingwat jong pi kamtam ya pi ki kena ki nong hikai ki kme ki kpa ya kita ki sembo berkat ki ba Mahatma Gandhi udan na ka benta ka education but kumno baka learning haki school ki jongi ka day banyat chaprang bun ki nong hikai ki bapet ya kani ka program hakani ka por nanget pikin mau katto katni ki jingkren jong Mahatma Gandhi haba ukren ya ka education katto katni kini ki jingkren ki jong by education I mean an all-round drawing out of the best in child and man, body, mind, and spirit. Kawaipan kajing kren jong Mahatma Gandhi kalong, literacy is not the end of education or even the beginning. Yakini ki kantin la kren daw Gandhi hakalay po way tarik ubnay July 6,000 kendai spa laipo nyo. Pagkawaipan kajing kren kapamangit pinkan mau kalong education for life, education through life, and education throughout life. Hato kini kijing tmu nani kisimbo berkat kijang Mahatma Gandhi halor ka education kidon jingya day ne em bat kini kipor kibamenta. Makwa yapi kamtam ya kinong ikay bapin berkat halor kani bat kat bapidang ya berkat ngakwa bat penpai kemat yapi ni kijimut jing berkat kijong pi sya ka new education policy 2020 kaba ka sarkar kami kala ayani haka arpo kendai tarik u July arpo ka principal ka baningkong kaba ka new education policy kaya to ini kalong ba to recognize and identify and foster the unique capabilities of each child. Hamni ka kren chupang ka hamni ka kren ba ka donkam yangi kinong hikay bangin pek binyak bangin ito ki kita ki jingla jong ki kena ki kita ki sap ki kita ki talent ki bakidon bad bangi day
banyale umno banila ban ai kita ki lad ki lenti khnang bakini ki sab ki jingla ki talen ki badon ha ki khna onla ban yoi ha ka long ren yen ka jongki ka kren ru shapang ka e ka kren ru shapang ko holistic development, drawing out the best in child and man, body, mind and spirit. Habang ipuli ya ka new education policy 2020 ka principle ka baning kong e ka tho ayu ngan kong ya kaniya ka ktin paring recognizing, identifying and fostering the unique capabilities of each child. Token yinyepe ayu Ugandhi uong Ugandhi Mahatma Gandhi uong ba by education I mean the drawing out of the best in child, body, mind and spirit. Kakren shapang ka e kakren shapang kata ka jing ai jing hikai kabala bansay ya ka jingla kabala bansay ya ki sab ki talen ki bapher ha ki khna ki jongi kakren ru shapang ka e kakren shapang kata ka holistic development. But the new education policy haba pipuli pinsham baka ka emphasize ba ya kani ka holistic development baka day ban long haki rukom hikai ki jongi khnang baki khna ki jongi ken yo ban say ya ka babhatam ka badon hapo jongi tongin ya pet sakatu ka way pat ka jingong jong Mahatma Gandhi ka bawong literacy is not the end of education or even the beginning. Habang ipet ya ka new education policy gin siyam hangtu baka kren shapang ka e kam kwa baki khna kin shunang malumala ban kren lani malumala ban tho lani malumala bakin le ikini ki simple mathematical operations kam kwa ya kata henry ka e ka baka kwa kalong ba na do baki khna ki join ya ka class 1 ni dei kom ki no hikai ban pek tho bha bangi ai haki ya kita ki jing hikai baki khna shisha kila ban kren hakru kom ka bade ban tho akru kom bade batru baka eka bangi hikai yaki bakin nang ya ka rukom jing ken jing dia bakan shong tan rai ha po joki khnang bah onda kila he kinang la ban build saya ki way pan ki skills ki baki don kam kabalai Mahatma Gandhi wong education for life, education through life, education throughout life. Habang ibishar niya, yakini ki kentin, yin shem baki ni ki kentin ki kit chimut bha. But hakini ki por muta, ka e kata ka bangi thumu, ban ay ki khna ka jongi, kam day kata ka education ka ban shukut tang onda kila dep ek school ka jongi henry bangin pelong yaki ki lifelong learners hangiru haba pipet yaka new education policy kani ka deiru kata ka way ka phang ka ba ka grandeur bad ka ba ka kintu yani kinong hikai bangi day ban ai yaka ta ka rukom jing hikai baki khna hadian hapot onda kila dep ka shong school ka jongi kinla ban yeng haki kechat ki jonki but om tang bakin la ban yeng haki kechat ki jonki henry kila rupan iPad ban contribute ya ka e kata ka ba hapat ka ba don hapo jonki shaka society ka jongi kini kilong tang likely kita ki jingkren ki ba Mahatma Gandhi ukren shapang ka education ngam ongro hangni bagi dei tang kini kidang bon henry dongin ya perkat kapor hemi kana poi bangim num shuhun hakani ka rukom ka bangi ai jing kai yaki khna hakani ka jok menta ni dei ban khnmao bangi don kata ka jingket khle kum kinong hikai bangin ya rap yaki khna ki jongi bakin la ban meet yaki needs jong ka 21st century but hakabakhat do ka jingrakhi kani kasni ka artare urisau khamtam yangi kinong hikai yangi ki khanna school kalong kumnu kalong
bagi day ban la ban pin urlong yakini ki jing ong ki jong Mahatma Gandhi ka jing tharang ka jonga kalong ba ka policy kamlong syukut kumto henry ka policy ka day kata ka ban yarap ka ban ayangi ka direction yangi lang baro kata ka direction kumno banila ban poy siya kata kathong ha ka bangin yarap yakini ki hep ki jongi yakan minta kini ki kena ki jongi ki bangi iet kini ki kena ki jongi ki ban long kalaway ka jongi pakwa akani ka por ban pinkun yakani ka jingkren dagani ka jingkren ka jong Mahatma Gandhi long shama pi kata ka jingkala ka bapi kwa ban yoi ha ka pertei kuplay shibun